Kagrisi and Co Institute of Information Technology GCIIT Society mau kerwat kum kadak trong ka jing ai men siam na ka benta ki samla shinrang bat kintei ki bla pendap i ka jing sha ai jing hi kai hakin rup tele ki benta kala yoban pelong ya ka program sam ki sornat shaki sun spa lai pongut ha GCIIT Society Center mau kerwat laban kedo bahkan ia ka program jing pen ko burami ki samla ki bla pendap ya ki jing sha hi kai kadai jong usnam arhajar arpsan ha kaba kidan hadu arspa ngun ha ka domestic data entry operator kendai pongun ha ka field technician computing and peripherals ndopongun ha ka mobile phone hardware repair technician ndopongun ha ka self employed tailoring ndopongun ha ka spice processing technician ban ndopongun ha ka craft baker tangkata hakani kesni lapan ko buram ru yaki langut ki bapoi kham shakhmat hadien bakila pendap yaki jingsha hikai kita kilong ka shimti bakorlen jerwa ka bapoi shakhmat ka field technician computing and peripherals u dang man bha shooting u bapoi shakhmat haka mobile phone hardware repair bat ka Lily Mary Nongram kablapoy kham shakhman ha ka domestic data entry operator kibayadon lang ha ka ni kasngi kilong nadu kakong yu karlingdo skill development officer SDO kum kakong san uba VW Nongsiet executive director jongka GCIITS mau kerwan kakong P Mirthong Kara advisor hapo ka GCIIT Center mau kerwan bat kiwe dia. Nagalian jogi kong ka jisen lamagi sinem baro bat belum tasnem kawi ka thong ka jing angul ka jogi ka lomba kumno nde tamban lomba tamban su training yang ina tihang akut lade dan je kunta kecing pang jogi kecing bu tidak dem ka jogi ka long ya ka kam ka jam ka jogi kumno ba pini yo kam ka jam kumno pin lapan senior lagi jom kam kak kum kali ka training ka ba di layo misalnya mesin hayo pun ki jingalan ki wakum kini bagus ki training si jomi nah ku apa nih tu kan di kita Senam jom ajar aku samu arsan kadai kejing sam kejing penkut na bentar ka jongki ni pendep yang kini training hapo ka southwest ka senior district kumbakan terus pa ngut ki na ibadah yang kini training kentuk yang kinongrat kinong than jing than ba kumju ya pi ki kun samla ki ba mi syakmat hakikam ki ba pher di hapo kajiset society ni pendap ya kumbala ong ba san spa san hongot ki kena ni dep ya ki training ki bokher kum ka craft baker spice processing mobile repairing technician DDO data entry operator bat kawai kadai ka self employed tailoring kidai ki training ki ba ngaso banong ba kidai kiba da demand sha hapo ka district ba hapo ka skin per powe ka jinge menta ka long ba ni yim kloi ban mi sha ka ta ka field ka ba kidawa kumba on isa ni la yo snow ka kin ba na isa ba ni susi ba ki kun di jongi ki kun samla ki jongi ki klam ni sha ma ki klam de shi to mi la de ki klam pen shi to mi la de ban wat ka ni korban yo ya kali kapos ni tray tom hadu banda ni dani kentup lang ni dokumen ki bani la submit mjin show ya ga am polo lai polo ni submit haman lagi office haman lagi company ban apply ya kakam di nga perkha ba kadang syong hang ni balik kena jogi abadi la ada training ki nongikai placement officer lembaga jauh jisit ki beriman kapur ki advertisement wan syakmat pengin yo pandai ki interview tambah ki kena tumi ki kamran dian katakan ya di yo snow kumbala share bisa po shulong
kita wai kena joni na bo west south west badis and west nama bakiri kena kita tray hong kita sida bat kita tray shiton timi don kam ya pi ki kun sang la ban mi sakmat ka kam ka dawa na banta jong pi hoi ki don ki kap ki ba ni snow ba dan ni late ru yang jadi kata ke pihak ban persan tang sisen ban ong ban sajen no himde kemat dai kita ki kena ki ba ong no bala don bok tam ki kena ki ba start tam ki ba don bok tam ki hak ban trace tom ni ban yo kakak tinggal kwa ban ong hang ni ba ni don ki kam ki ba ni dam ban penpet kala de ni tray lada pi kloi ban tray ki kam la jong na yang kecil na yang MSS